Kidkhot ka Riboy Youth Welfare Organization RBYWO kila penshna bat IT ko wege yang bapaka shu ko wege longyeng ke baduk basyong basa akasnong merdon nong ba hag distrik Riboy. Ya kani ke yang kebelasna paka la IT ha ka santrik Kuala Lengkot Arhajar Arpusau syai kong basisha so oktung daginong elam jong ka RBYWO hapo ka jing elam jong ba ban karnayor presiden ha ka jing don lang uba Elvis Kersian vice president bat kiwe kidkhot jong ka seng. Ikong basisha so oktung ide kalong kami kepada nrungut ki kun red bad BM jenjar klem ukpa ka yeng mentala katto kan esnem. Bad pedeng kajing jenjar ila syuim ban bela yeng breu ban basai laki kun bad ban pendap penbiang ki jinan kam baro hala yeng. Ha ka baila syong lasa ha ka we ka yeng ka bala jot. Dai halor kini kanong rim bagi nong elam ka RBYWO kila syem kajingkit kle ban penmi bad pelang ya kapisa blasen yang para dekot hado bakilala ban penshna ka yeng ka papaka naga benta kini kalong yeng. Uba ban karna yor ula penpau ke jing kemen ke bakrau bar ula ai ke jingero e barok kidkhot ke bala kloy ban wan chakmat ban senyang da kapisa ban yo ban penshna ke yeng ke bapaka na ke benta kalong yeng jong ikong basisha soktung shu ula ai ru ke jingkit bok ke duriang kom ke jing kublai senem thamai Arhajar Arpusau kalong yeng jong ikong basisha soktung ban nangla ban yo e ke jing im ke basuk ke bakmen ba ke jing kerku ke bakarhai hadin ke jingrung hakane ke yeng kabla penshna thamai da keseng. We make a living from what we get. Kamut ba ngi bam na ngi kamay al jong na ngi penbiang il de da ka e bang iyo. But kiong rus ko we can tien ba? We make a life from what we give. Kamut ngi ai ka jing im na ngi pinlong ka jing im da ka e pa bang i ai. Te kani kalong ka kentin ka bang la sutu sai ha kani ka kanta ka kanti ba menta ka bangi lala banle ka kani ka kam. Si sahi ngi kimsam la poi modder. Bangin la kum kani ka kam. Makani kadang liga sinjam ke banengkong nak benta jongi ha ilenti balengkot wat ha pedeng ki jing e ki bangi la mat ki don ki lenti ki bangi la haban ya sibun e ki jing e lewat hata i pedeng ki jong ki jing e teli ka mensim ka jongi ki ta ki paramembar ki dukot jongi ki bala ya len lade te naso tonat e aning so kumane sikata e ya ki membar barok ki bala len lade na benta ke e ban ai ka ketika mon ketika diang banerap lang ya ki badon kam namar kumbang isu perkat dan ngi kren man kopor mo ngi ong ba ngai ka ketika mon ketika diang hari kita ki kentin ki sakut tang ha ka jingkren la radei hapo ka meeting pai ba la radei ha ki no ki benta ka bang sukren hari menta ngayo i sisa la daki la jong ki kemat ba ka kam ka kren kam jam ban kita ki ketin ki ba piala ha ki mai dan piala ha ki social media dan ha ki no ki social media ba per tengah sos kata ban dang aimen sim susu ya piki membar baro ki badon hang ni bahkan ni kalau kan nuksa nang ni sakman tong indang yai persang indang yai trei indang yai teli kawai ke jingmut kawai ke jing perkat bat banang yai kentiu kumba ka moto jungi ko ong bang ini kentiu ya laki jong kata ke jingmut kolong ba ngin pet lang ngim ong tang bangila biang ila de ngin lom pet sui kiwai namar ban ya rap ya kiwai ngim don kam ban ong bangila don lupa daki kror lane daki lak hari don kam ka mensim banerap om ka jing don lupa